Halor ka jingmih khubor ha ki social media mynta ka sngi ïa ka jingsam pisa u myntri ka tnat ka koit ka khiah sha ki paidbah. Na ka liang une u myntri u la pynshai ba saw sngi mynshuwa na ka liang jong u u la ïarap ban ai da ka pisa ïa kito ki longïing kiba hap hapoh ka thup BPL da kaba ai da ki slip bad ki token na ka bynta ka sngi bad ka por ba kin leit shim ïa ka pisa bad kin ïoh thied ïa ki jingdonkam jong ki ha ïing ha sem. Na ka liang jong u Hek u la pynshai ba ka jingwan jong ki paidbah ban shim ïa ka pisa ka long hadien ba ki ïohsngew ïa ka khangdam ba la pynbna da ka sorkar jylla hynnin ka sngi da ka jingpyrkhat ba ïoh kim ïoh shuh ban shim ïa ka pisa. Kito kiba dei ban wan ha kiwei pat ki sngi ruh ki la wan mynne mynstep. Da kaba ong ruh kumno un beh ïa ki bapli kiba la wan, hynrei wat la katta ruh u la pynbiang ïa ki mask, ki sanitizer bad pynrung tang ar ar ngut ban shim ïa ka pisa. Token, mo, ki slip. Na ka bynta ka different dates and different timing. Different timing, right from 6 o'clock in the morning, 8 o'clock in the morning, 10 o'clock, and so on and so forth. Mo, kita ka dei ka, ïa u nang ba lah ban ai ïa ki jingïarap financial assistance na ka bynta ba ki lah ban ïoh ban thied ïa ki essential commodity for their livelihood. Te mynnin kynsan kynsan ka sorkar ka jong ngi ka la dep announce ïa ka lockdown, complete lockdown. Hadien ba la announce ïa ka complete lockdown, ïa kitu kiba ïoh slip kiba dei ban wan shim hadien lai sngi saw sngi ruh kim lah lok shuh ban ap. Te da mynne ki la shu rush lut baroh ba wan sha jong ngi na ka bynta kata ka financial assistance. Kiba ki la slot da ka timing, ba la slot da ka date, da ka jong ka jong ka date. Hynrei namar ba ka dei ka lockdown, kin ym lah shuh ban wan, na kata ka daw wat ki pulit da ruh mynne mynstep, 6 baje mynstep, haba nga khie ban sdang leit ïa ka morning walk ruh, nga la ïohi ba la sdang ban beh ïa ki briew, kim lah shuh namar ba ki paidbah ki la ïakynduh shibun ki jingeh. Khamtam lei lei kito kiba duk kiba jynjar. Te ngi leh kumno, ngi khlem shah ïa ki ban rung ki ïing, hynrei ngi la pynïeng kum ka social distancing, ngi la deng ki mask, ngi la ai ki sanitizer ïa ki, ngi pynrung ïa ki ar ngut ar ngut sha ïing jong ngi ban ai ki jingïarap ïa ki katba ngi lah. 1000 tyngka marwei na ka bynta jong kito kiba la ai slip 400 ngut. Hynrei mynstep mynne pat de kim dei tang kita ki 400 ngut kiba ai slip. Kiwei kiwei ba ïaid lynti nangto ruh ki ïeng lain lang. Te ngim lah ban shu beh ïa ki briew kiba pli kiba don ha ka jingeh ka jingjynjar. Te ngi ïa pyrshang kat la kat ïai ban ïarap ïa kiba bun kiba lang. Hynrei hadien bym lah shuh ban control, la ïoh phone na i BDO, la ïoh phone na ki magistrate ba ki la bun palat ki briew ba ki dei ki para marjan marpa ruh ki la complain lut ïa ki bor kiba halor ba balei ba ha ïing jong u health minister la dap briew katto katto nalor ba don kane ka spike. Te khnang ban control ïa ki, la ong ïa ki pulit ban pynïeng da ki lain katkum ka social distancing ban leh ban ai ba biang, hynrei paidbah bapli kiba duk kiba jynjar kiba pli, ki mar ba ki la tip ba ka dei ka lockdown, kim lah shuh ban ap haduh kata ka sngi ba buh ka tarik ïa ki ban wan shim, haduh kata ka timing ban buh ïa ki ban wan shim, ki la shu rush lut baroh ha kajuh ka por.